Bandung Pinsap A, ya Kajingdon GM Jong Kakasi Hills Autonomous District, Kamtam na Kajingdon Kajaka, Kabala Banpin Itu ya Kajingdon Kihima Kasi, Nakaliang Chief Executive Member Jong Kakasi Hills Autonomous District, Uba Winston Tony Lingdo, Hakalai Poterik Ujilio Ulalet Hiar, Banjurep ya Kakasi Heritage, Kabah Mauplang, Kabade Kawai Kajaka Banpin Inam Jong Kihima Kasi. Hadian kejing haba krench kilat pathai kubor, UCEM ulaong, ba kejingwan hiar jong u shakasi heritage, kalong shibenta bantip ya kejingduna, kibadon hakate heritage, hashwa ba kahima, bat ka council, kin pintelon yikikam. Nalor kata ulaong, ba hadian bola ngap ya kejing dukro, kinong yalam kahima, kata nadu ulingdo, menteri, ya kejingduna na kalyang jong u, ulapatha bakin syong para nongyalam kahima, bat hadian sawanra ya ka proposal jongki bakinyo bani syong terkhan. Support di plan benda restoran ini kong nakaliang jungi ke district council ngila don hi ke jung thu bakat tu kan itli ki benai ba ni kwa ban wan jungo wan pej ya kani ka mo phlang ni mo ni ka heritage village ni di kawai ka dau ka ba kongsan ka ba pelong ngi bangin wan chani man ta ka sngi ka long ba podang long CM i ba shem borlang ila wan jungo ni ka jaka ila wan le inspection di ila yo ruban ai shibun tli kita ki jing ai jung mut mo nakaliang ka jung i tang pada kumba fila tip hi ya ban syongno kum CM tu por di kadau ko bakongsan kalong nakaliang ka jonga ka dei ba bangadei CM di automatically ngala dei chairman jong ka committee jong ka ni ka po mo phlang menta di klang mengin yo ban pentelun yi kam nang ni syakmat ngakwa wan pe di ki jong ki khmat ke jing duna ka bangi kandu hang ni hakani ka jaka ka ba menta di kumba pila ihi la wan senran yang ada da ilingdo jong kani ka himau mo phlang ki menteri pat ki dongba tina kaliang jongi wan i ba sei ba lan badan ni bade local MDC bat ki officers na poka office jong hiru tingila yo ban phliu jing mot shibun ha ka beide ban pan bha shu i ka kam ka beide hang ni di nga shu ajing mot tang ka wei ha ka jingi don lang jong ilingdo ba in ayanga da ka proposal ha ka beide bat ka ke jingdon kam ka ba nakaliang jong ka hima ki pek mdei nakaliang jong district council namangi lai ngi yo snow shibun ki jing kren ki jong i nani ki jing pen i ki jong i ki jing kedo ki jong i ba ka don shibun ki jing duko ka be dei bat kani ka jaka ni tinga nakaliang ka jong ngala ong i lingdo ba kin syong no da ka meeting para maki ha ka hima bat kin sa ai nga da ka proposal nakaliang ka jong ki ngako ban tip ka kata ka jing snow ka jong ki ki don ha ka be dei ban pen bhai kani ka jaka ni di nakaliang jong ka office ka jongi hadin bangilawan banjingo ini jaka mentangin lecho office ni ha ban pentamai yang itu committee ka bangila set up di hadin bangi pentamai itu committee ngin sa co-op shushu ki members ki ba nadu nakaliang jong ka hima nadu kaliang jong kilingdo ka menteri ban nakaliang jongi ka district council ru di hadin bangila ada pentamai ya itu committee tingin sai khot ya ka wi ka meeting pat ngin sai kren sani ba ya ke ka bangin le ya kini ka jaka nang ni syakmat namar ka bun ba ka jingyo nong nani ka potential mo baki ong abang iwan menjungo ini ka jaka ti ngadap ka jing kemen mentasi bangi yo ban pelut por kendiat ban pet ya ka jinglong ka jingman jong kani ka heritage building hang ni kani ka heritage site hang ni ti ka wei ka banga nakaliang ka jonga hi ka don ka jing angnut ka dei ba kinu ki council asset hi ka bangi ngidon ni kwa bangin pentri kam ya ka ngin pentelun ya ka kam ti kata ka jing angnut nakaliang ka isi ka jongi ka ba ngingi don kani ka council ka mamenta but nang ni syakmat ru ku mga ongi lingdo mane ba ka jing thmu ka jongi hi ka dei bangin ya trailang ninya penbahai ka kam ka badan hang ni but ngin sei pet ka bangila ban le nang ni syakmat ha ka dei but kani ka jaka hang ni kum CM ke ba phi don mon ong pada lo ka jinglong ying ja kini ki yeng ko bo ong ba ki yeng skum kini ki badan ki ong ban ban showcase kita ki traditional lagi jong ki ma phi kai ka jing i jong phi kai ka jing sung jong phi habang ai kini ki yeng mo ki ba ki represent ye ki hima ba pher nga shu ong tangani ka wei ba ngi dei ban
wat no dekilat kilenti bangin pili na mga wan menta ki turis ki rung hakani jaka ndai ki don kini ki hats ki bangila don represent ya ki himas paper ki don na preng ki bahang tala but ki don ru ki bahang tala darung sepo omdani ti ngakeli na ki officers ngombele kim don ki tiar wok su ainuk sano kum ka hima sobar mo ti ka ilaka sobar bren hang te ti i officers yo hakapor monolit ki don ki tiar ki bagi wanra na po ka sobar ba ki dede ki ba bhashi sha ki ba itna sha ba ngi pa jui kum ki khasiru ba ki don kum ki tu ki tiar hang te po sobar ti ka jingmut ka jonga ka long ba to lada kim bu ya ki tiar ki ba shisharu at least su replicate no yaki bu ang ni khang ba ki tourist ki bawan kin pej hapo hima sora dan iu po hima melim dan iu sobar ba hapo hima nong cloud dan iu kum ta ter ti ka jingmut jong ka jing a jingmut ka jonga ka long ba lada ngiyo ban ya bu no daki replicate mo ngin su replicate ani ngin bu diki damis ya ki tiar kitar mo ngasutu bakin wanra diki tiar ke basisha ban bu ang ni ki habu sunong up ki habu sunong sa ang ni yo ki ja yo ki satu kum ta ter ti ban laj kita mo ko pertai start ke bangidon menta ngila ban replicate iki ki tiar lani ngibu no daki kinja damis bat ki jing tho ban batai hangi po hima jungi kini gidi ki wat ki bangi pendon kam kini gidi ki kho lani ki tiar ki tari bangi pendon kam ha bide bat hima ti kum ta ter ti ta idi tangi jing ai jing mut ban hadin ba ngila ya keren ba bat i lingdo yang bangin ya bu da ka proposal bangin ya reflect ka proposal ru ya kata bangin pensngoi ka proposal ya kata ru kanang ba kiru na kaliang ka jong kiru kini yo ban ya long try lang kanya kini jaka hang ni mo Atau pi don jing tungunan pada ban sus no ikni sakini hima. Ban outsource te ngim don ka jing tungu andai ke ka bangi don ka jing tungu du menta ka dei ba ka baning kong ngin ya keren ngin ya khot ya ki spo office lada kila dep ya ta ka proposal na kaliang ka jongki lingba ka proposal bangin sayo ngin saya keren ke ka kesenjam ka babha yangi bangin shim nang ni syekmat andai ban ong ban outsource baro syek hima te nga try nga patla ban ong haru menta andai ngin pet lada ngila ban kum ka agreement ka banga ngala tip bakal adon miswa bangi patla ban pentrikam ka dei 60-40 on the ratio of 60-40 ti darang ngila tang ban penim syai itaru hakabas dang ru kala long ka senjam ka babha ndai lada takarang ong pi lada ngin up ya ka proposal na kaliang jog himala da ka don ka proposal ko khamba shushu ban yo ban penbha ban yarap lang ha ka bidei pakani ka jaka hang ni ngin jin dra kloi man ya trailang bat ka hima Kumo pi la kalong hane urkom ka jinglong ti ong pidon ta 60-40 hendai bad iban dan ta jing repair kam idan iru atau pi kam long ka jingla nai ka pisawas la pelut oi kalong ga jingle no tampade fi kata ka 60-40 ko mga ong pi mane kala susa bitang ha ka proposal ha ka isi ka barem nani ha ki por ki barem ti hadin ba ngila shimti mangi ngimpat yo ban revisit ya katuka jingya keren nani ka jingya te circular bat ngi bat hima baka district council jadi helor kata mga ong pi ndo mane bangi kwa bangin revive biang ani penim biang ya katuka komiti ka bangi ngidon tilingba katuka komiti ngila ban ya keren ya kani ban bangin ya share ya kani ka jingyo hakabidei bat kani ka jaka hangni lanu fra ta ka meeting opinion schedule ben ka meeting te kumang ong pi mene ngadang ai idea ya ngadang ai jingmut ya lingdo dang mene hi bi ai ka proposal ti ong ila ban ai no nga ka proposal simtayo ti masinyo hi kata ka proposal ngin ya khot na kaliang ka jungi district council lu bangin penthamai kita ka committee bat nang tungin say shim ya ka kam chakmat. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks, we help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on Mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school with friends and a little bit of hope. This is STEMS, our ride, our future.